India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kamnya obrens kabadai ka khynnah pule ans jongkari Britain kabadang atlas nam ka karta kala syarai penrem ban set phatok jingim ha Dubai ha kaba ka kmi jongka kala ong bakate ka jing bakla jongka kalong ka kam klebe wala kata la ong baya ka jingle bakla jongka te ka khynnah pule an pat syam la panpau pa ya mentah Henry kat kum ki khubwa na kate ka than lakin jo baka obrens kala sha kem ringkat ber udrok ko kan subasan program ha ka jingle jongka sha Middle East ha ubnai risau jong usnam balale katba kate ka samla kala kan tat ban kam trayo utei udrok ubalalap na ka jingdon jing em jongka ka United Arab Emirates ka don ya ka an ki ba perking bha bat penshitom mi ke kamrunal ya udrok kantop ya ka jingsha set patok ka baslam bat ka kuna ka bahe Kajing set patok barok si jing iem jong ka obreng ha Dubai kamut khatsan atpusan snem ha patok. Katkum ka an jong ka UAE. Ka kemi jong ka kala sedang ya ka jinglum pisa ban siu ya ka bailet jinglet bai an bat ka jinglot ki baya day bat ka jinglet jingo ya ka kun jong ka ha patok. Henry ya ka ne ka jing kia ki la weng no da ka GoFundMe namar bakla penkhen ya ka kendon jong ki. Benta kala thau pat saya ka we ka page ha ka rensan Facebook pan penmi pisa na ka benta ka ne ka kam. Kate ka samla pule lus na Merseyside kala syarai penram ha unong bishar ha ubnai netung ka kemi jongka ka Daniel Lee MC gena kala tho ha ka jingtho GoFundMe ka bala weng no menta baka kun jongka kala sya set patok ha ka phang pedeng jongka te ka nongba ha ka ba ki ba ha yeng jongki kila yo I khadu ya ka ha ubnai risau jong usnam arja apsau kum ka kemi jongka ngasngeu si shibun e kala tho ha ka te ka rensan ban pan jing kersan na ki pajba bat ki paralok para